Khur nakaslem jong unong san Hima. Kakanhun ni lekay jong ka Csgh FC na Majai East Khasils District. Kalayo ban Khur ya kanam Lahduh badia ka song pisa ka basilak tingka. Ha ka lempung ya lekay football ya ka bala penlong da ka Maukaton Sports and Cultural Youth Club. Ketika nam tam jong ka Csgh FC kalawan hadin baklala ban penlim no da san gol la saw gol ya ka Amigos FT na Upper Lahduh West Khasi Hills. Da kajingya shoot tiebreaker hadin kajingya kha damar argul ha kajingya lekay final persha kabala long hamadan Maukaton West Khasi Hills kabala long ha kasining kong jong katayo. Ha kani kasi penha perda ya kani kelumpung ya lekay ka Csgh FC kum ka Lahduh kalayok ban Khur ya kasong pisa ka basilak tingka haringkat ka tropi ki medal kadba ka Amigos FT kum ka namrem kalayo ya kasong pisa ka basan hajar ringkat ha ka ba ukong san uba WD marngar uway na kiriw rang ba kathan ha ka jingadon lang uba GJL Sangryang uba KS Nongdakar kiriw rang ba kathan Nongston layo ban sam ya kite ki khusnam.